ka jaka ba pelang ka public hearing ne ka banti ya kan ka mining ru ka dan mas nda bat ka snong jongi ka dan mas nda bat ka undi ka jongi ka dan mas nda bat ka wa riang te ha kan ka por om ban se ban ong I strongly oppose this mining about this limestone deposit tu mo ban pentri kam no ya kan ka ayu ka ungsngan ne ka limestone deposit tu ka ba ki ya tho hang ne ka ba ka goldstone ka panjimbin ngayeng hang ni na ka benta bangasil tu ya ka jingim jongi lada klem yo ya ka maryang ka babha ka bangin im hok im son ka mentoy ayu yang ay pi bangin yo kata ka roy ka par ni kata ka development ka ba baro kata ha baro ki public hearing ki ba ki ya pelong na ka benta ka environment om judon bakren environment ki yai like ya kan ka topic environment ki kerentang development ka mentai ayu yang ai pi bengin yo ya kata ka environment ya kata ka development haba ki jingpang jingstom yai rengkat ka mentai ayu yang ai pi bengin yo ka spa ka hajar haba ka kwat ka khia ngim yo man ke sngi yo jingpang man ke sngi le chim dawai tang une upui le ni une uba her lang ba kini ki pollution kini ki company mo kat no ka jing kordit yang ai pi ladang ibut shisha ya ka an kat kum ya ke ka baka constitution jong kari India kala bubet bingi de ban penek pensa bingi de ban penba ho oi kidon ki boong ka de ban don ka balance hangno kadan kata ka balance ngam yo iya kata ka roi ka par ka ban pensu don bok pi kini ki nong apply ne kini ki try company ki de burom ya ka sarkar haba ki kwa ban pelang public hearing baro si benai lenter menta baro si tiyo lenter ki de suj shaban wan sini dan pumpum ki pen iya kata ka jingla bah ka jong ki marsen kot pendia ida kumbai pan hang ne nga ong nga pensil ye pi baka it kadi ka balong danger bha ka ya kata ka umdi ka jonga hang ne ya ka umdi jangi ki nong shong snong ni la kran barashi kata sar kat nutli ki public hearing pi wan ra snong jangi kat nutli nga angu yo ble baka pollution ka consider ya ka ka banga opos namarkan kta ya ka umdi hang ni ki mut ban pelang public hearing na ka bentaban set up ya ka we ka plan for the last 12 years ka bemut nga angu baka respect yang ni kinong shong snong kadon masenda ngidon ki krem ki kro ngidon ki ki wa bengindi nang ta one more last 23 kimur ban le mining pak da kawai kata rangi ngadas ngewu shisha ya ka pollution baka sngap bingi menta ya ka nepan ho oi la de ha uklong snam manokin bom yeng ka menta yang abangan yo ka spa ka peu ladangan du ya ka ngitip air and water is the basic necessity of our life. Kamuntoy ayu yang abangan yo ka spa ka hajar kamuntoy ayu bangan yo kita ki baro habangam yo ya kini. Te hakan ko pode kata ka daw. Kam jengai sar ka umdi ka telong umdi jongi kinong umlong ka bangi yo Nang ne kam jengai syu. Ka bumul ladakan ne kan pentri kam. Lada kan ni ka pollution kan ai clearance ka bamut ha ingin yo bandi ha baro lai teliki sos lai teliki umdi ki banadu ka border area water supply scheme ka ai jinya rabingi na ka ju ka tolong nadu ka public health water supply ru na ka ju ka tolong bad menta JJM ru na ka ju ka tolong ha senda jong kane te kinang sosnang jang kemusiang lemri kila aban ong kade ka area jongi oi kade ki area jong pimono bala ban len Henry ka ain kadon since 1974 and 1981 ban protect prevention water air tengah yeng hang ni nak benta na ka ain namar badon ka ain ngakwa ban lesha ka ain ban yathu kata kade ka bokong santam ha ka jing injong ubru what is the development habangam yo ya kini hidon ke spa karhai haba pim yo ya kini ki ki wa ki bakodor bante ya ka jing im ka jongpi sana tada ngada persya jor ya kani but I strongly object ngam kwa ba pin ai ya kani ka clearance pis ngau tenane amsar bengin rak lama bayang ondang iladu ya kani ka di hato kata ka company kala ban ai yangi kan wan water supply shnong jong ilang ba kitu ki kalikit ngayo i hati ni kisna balad stage halum shnong kan lak chano kan lak forever cisten bangiladu ya ka ka bau blay lebu kamut ngiladu kan menta ki ba kwa ban support mah ngam ong ye pi ki ba support kamut ki bom don kam ya kan kham tam ya ki ba di na kan ka tolong kham tam ki paran
senang jangi ki bakwa hana banyate agreement. I don't want agreement. Ladang ayate agreement ke bumut seengan lek panjing rap na kasarkar kan orang pilai menjurai banduung seengan rap mentang apan sengau ngakwa agreement ngakwa kum bangaju long mensuangi de ban long kumta kaya kata ke umdi nganget kublai sibun ya irang basdong jong kasnong musyang lemere iong hana kadon kejingnya selong nganget bakadon nadu musyang lemere baroah umresyang umlang tang kewengan angkumnya lada utau orang basnong ubay selok bat pi kador basnong kamdon cintian habaro kino ki public hearing kan mau urang basnong la balik represent tang kador basnong kamdon cintian pila abon ong kaneru urang basnong la de bisa umat soy situ tang basnong kamdon cintian pitip kasnong jangi is a worst village na tada ngim dan ke jingi renti na ke bentang ke bahagamnya ni dan jiti tang money mindset Tehang ni sar ke benengkong ke dia kata ke ke bakong san. Lada pi ay kene ngiladu. Ngamnge baka company kalaban supply ni. I know. Pia isar bedia man ha kini kisna man syang snan nang teh pa nang singa yo i. Kinong syang snang kim dan sing tip hana ba ay nang siu to werong ba snang hatli umdi. Kisau tenak sesar bah barak lama bayong kinong syang snang kin salik inspect pat mentah. It is a shame. Kalau kecing lerang, tak ada barak lama bayang, kisawan inspek ki berujung ke serkar. Dah kabas nyau kia, ya pergi para nong senang. Ngakran ngam nyau sik, ya ke ega bapi support, tang ba, ya ke bangi mat, ya ke ega baka an gadon, ya ke tangan keren, ngam kuat ban kedeu pti kemun la ajing syai. Toh ha kecing sisa, ke elaka ke tip ha ya ke senang ke jongi. Ya ke jing temu jong ki imlang salang ke jongi. Kumno kanut ban INOC hato kala de pasat jengut syakinong senong jangi baro bangi hun ban I agreement bangi hun ban INOC bangi hun ban du ya kata ke kumno kanut kat mi kade ban ya selok bat ki kun lada don jingta ke bumut nyimde ban syak mentapat ke kemi ke ba ai ngi ki kun ngin long kumno hadin habut. It is a shame for ilaka. Kaklam berkat ini, kumno orang baksna uang manhakatub. Kami tinggal bangilak pelang manani tak setiong padon. Uang ka ilaka akan bakle yang ini. Kan mau ilaka rak syakisnam kita aku jong pingam tok. Ladang tok nganut banyak keran mental lagi kenduk bat orang baksna bat ngabat ki dekat badon hang ta. Uang kan mau pikinang umlang lada video ong yang ingin lepan syaga goldstone tak haduk bangin nado No kata ke boom lak ban longsa. Nang tak POE kini ki company baru sadong jangi ki batang mar senda si kilometer kaan kam don kum tahte kaan da ki 5 kilometer ka sya bandon tang pum ubangi ring mensem malakas ni within a radius it is a shot dengan asnyo si bonen bagi expert lene ki consultant lene kita ki investigate examiner ki ladep la ne am ya kan ka kam shabat tin pelang ya kan ka public hearing imat kata ke pisah ke kampor wat ya ka jing im jong ubreu de kata ka daw ki bri ki ong yang aku no pitep ngani tuhan ngam le ran ki ong one day somebody will come they will give you like they will send some man to kill you contract killer kamadap ladang abang pesa aikin maksiat yang henrenga jeng dah ka hok bat ka jing sisa habaka ain kadon ngan lek ka ain lada ja yang fitip ladang ayap hang ta ki beri sekendit lakat bompat yap ki beri kim kendit ngam syak ting ya ka jing yap tak kenang ban bah ka pateng ka jonga kata kale ka jing jaklia ka ba syak he lang ba ki nikil er ki pum man ha ka ni ya iba ai kubar kinang sosang jong kalam snang Lara department kan sim kia tang nang bau ni pum ru kat no kini ki company kin ai pisa ne kan fine le ne ka sarkar le kan ai shau tu bashakta kata de ke jing imbreu ke jonga ka jong pi perkhat ya ka bansawan wat perkhat at present namar ki kun ki tin jong pi kin lang brau mentah pi i marjan snong jong ki sendak snong jong nadu pala poi ki company ki kun jong pi ki lang brau ki syak tem brau hau no ket hanu drugs kilek tuk lagi company kilek dilam kilek ki kun ki jong pi ki jat ki pra kim kendit benreu ka punishment ke bawa beleu ai ngayeng hang ni om de bangakran banyala rengakran ya ke jing shisha namar bangi ya ida ki khmat la jong
piong nitip kani ka way habakal ka jabok ka de it is a criminal act larangi penjabok ya kal ka bangi ring mensem ka de ka criminal acts ka bakta ya ka khat ban ring mensem ru omlang kin saya pang nitip na du ki khalong ki khana ki badang kha ki temen ki kro satang banga ma phi ki badang don ki badang sa ki badang bhaga mat karan yang dang la ban ya ya lek kadok bat uni upui poi gidang klan kata ki immune system jangi kadang klan handai ni de ban perkhat shwa ban lek ya kano nama that is another vital resources ngamut ban oh hang ni kani ka wa riang sare la de penjak chisen tang ba kadang don ka mentaat presadu menta kadang don ki sini setang jangi ki bru shwa bakin lek ya kano la da don ki spring water ni ki stream water kin lek kumno snak kena kin ya jingbit naki bor bahalol kin sa lek dam hang to kin sa chna da kinan ki pung ki om hana bom don ungi sa pelang kumni dina ta bom don bakna baki bor jong ka an kin sha ki kram ro ki set ki pendu ki pendam pi ki bru jong haduk kata kim ju perkat ya ka bangsawan ken mau ngilalang merau hari lejong Balai hana ki ong pon sak sutang la ong pilang merau rejong mentah lada bidang long tang kinong thok ding bat kinong tong ka bha ya pi res new bak ban tiep ban hap lek sai yeng yo ban jela hap lek sai ki to ki underwear jong ban jela hap lek lek ki kam khala ja yeng jong ban jela kata ka dika tulak bat ka salary ke jong ki to ki employment ki jongi ki bom dan jingnang ji start nga ong don bak kada kidang long tang kinong to umbat kinong thok ding hanrei pelang kumta ki kam ha ba ko he yeng ki tho kata ka dika development sar nga da ker pajur ay pi prevent waryang an prevent da telong umdi kita kisos ki badak ka juk ke telong hang ne ngawan ban pensngeu ya pi sa nga ker pajur ya ki bor jong ka Meghalaya State Pollution Board kin shim ya kani kat kum katika jing thok ka balabu environment hante ngawan hang ni om ban pani shobreu ngawan hang ne ka pat ipi da ka sur ka bahat da ka basngeu da ka badan ka jing khia ka bakrau ka jing em ngati ba ki bru chine kim tip leng tang jing but environment ro ki breu ki start ki breu ki tip ki kadan ki ba per henre ki you right ya ka environment la da pi you right ya ka environment mau menta la da pi ai ya ka ni tang nam ta ka development pila dia kulong senam mu jong pi PI baki la long kila red kini ki na du bawan kini ki bru la ban ong mo kinong penjat nong pen hakerting jong ke development ngila syong merau hang ni tang ba ken mau ha ka bak hadu kata ke development kan sei pen ban ya unu kulong senam la ne unu khlai nu do nam jong au jong pi kata ke de mentah la da pen urlong ya kani ka bemut baro kinong susang jaga snang umlong sar kin sapte kan sawan ke jingkul mar habadu ko umano bon king bom khilang dang la ban sha ja chis nga asing hato ko ngila ban sha ngimla ban sha da le ru ngate ngam don kam sa agreement ban ya soy bat uni mama hang ne ban ya soy bat uni company hang ne ngakwa ya ke e ke ba u bleu la ai lu pa ing kata pide ban persa pide ban follow ya ka to ka ax ya ke e ka an ke bala don ban protect environment since last night I learned from pollution kata ka an ke bala thok na do 1974 and 1981 sar I request you pide ban burom ya kata ngim kwa ban ra lamayong pitit ki ju ki breu ki bakwa public hearing menta ki kwa ban support andala do ki ju ki breu ki ban mi shupi ta kan ne ka por ngam kwa ba pin pengkheng sar ya kata pide balong concern ha ke jing ye de bat ka jing im jong ki breu om de ba ka keteng dong ka development na ta dan shwa ban pengkut an ong kum no ha ke jing ye de bat ka ne I strongly oppose the granting of environment clearance of Umsengat Limestone deposit tu. Ngasio tu kakam ko ka jing im ban ya ka ne ka development ka e ka bangi la yo sao dong tang ki e ki bom la ban pen singa ba ban pen hon pi ke men e hang ni
Ki bapli ki kun samlai jongi. Haka kerten jong kata kesan spa bat ci hajar. Ken mau perkat ya kalawai ke bangsawan. Ken mau ya kalawai ke bangsawan. Polisian kini kinong punya hani kim kuak yang aye piki kuak ke jing pensiun na kalian jong alapi. Sada perkat asya banjing, sada perkat ken mau ini nyembe ban ya shoot, ban ya shot, ban ya dat. Parajan senang tanda mentah ke tanda mentah kita ki eki jing ma ki ba ap tap ya ke jing im ke jong a jong pi.